Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi lawan poi ha ka jela mentaka sengi ba ulaya shin benta ha ka road show hasilo. Haba jingkren ha ka jingyalang halor jong karep karyang hadian jong kadorbal mang tengka Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulaong ba la banyo e ka thong ban pendap e ki kam penroi kat bam patla banya le e ki jing e ki be dai ba karep karyang. Sedang kajing yalang G20 ka Bangkok jong ki menteri katnat latengka bat ki Central Bank Governor mi ha Bengaluru minta kasngi da kajing ajing kren jong Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulaong pa kajing wanra e ka suk sign ka Bapura ha Nagaland ka dei ka thong jong ka sarkar ka jong u. Ka United Nations General Assembly kaladep bansyem ya karai halo ka jing dan kam banwanra ya ka suk sign ka badai hok ka bane ba ka Bapura ha Ukraine.